Hari India don bon ki jaka ki ba itanat kum ke Jammu Kashmir ke Khasi ke Goa etc etc. Henry hakari India don bon ru ki jaka ki ba mlong ban led klumar ki ba phi pidai ban tip menta kasngi ngin pet ya ki santli ki jaka ki ba don sungyok soi ke baningkong ke Banghar Rajasthan ke Banghar Rajasthan ke dai ke wei na ki jaka shong soi ke ba matam Hari India la establish ya kani ke shnong ha usnam khat sans pa nyau kulai bat hado lais pa snam ki breu hangni kia im kmen bha Henry hadien usnam nyau pa prapulai kim shim la not sho ban shong sa ha kani ke shnong ki breu kia ong ba wei ushnrang na ke shnong ula yap bet ya ka khun sim bat ka khun sim kam tre ya u namar ba udai unong nyak soi te tang ban yo ya kani ka khun sim uni ukhna ula mutnya ya ka Henry ka khun sim ka tip no shapang ka bujong uni ukhna bat kala kem ya u bat ka bishar yap ya u Henry uni ukhna shwaba unyap ula kenya babaro kibriu kibasa hangni ka shnong kin yap lut bat ondala deb shibnahi baro kibriu hangni ka shnong kila yap lut hakathma ka bawan ringkat ketu ke khun sim ru bat namar ke jingknya jong utu ukhna kingai jong kini ki priu shnong kidang shang keleng ke shnong haduk menta ka government India kalabu ya kani kabut ha kani ke shnong la tho ru hangne baphim dei banlet ha kani ke shnong da deb nriu baje minmir kapaar Kuldhara village Rajasthan la seng ya kani ke shnong ha usnam khat arspa khandai phuai Henry hadin usnam khat praspa kibriu kila ja no nangni kasnong bat ka khana hadien kani ka jingja kalong ka baphla bha la ong ba kibriu hangni kia ja niu tang ha ka shimit hi bat shano kilai shano kidon amdon batip yakane bat namar kani ka jingja kibriu hado menta kidang yating banyuk jat hakani ka jaka kabalai Vrindavan Society Thane kani ka de ka jaka sa briu ka bahang ne bon kibriu kila jumat ya ke jingdon ksoi kani kedai ke normal society Henry menshwa ha ke wei ke si ubriu ula no yap na ka building khat riu bi bat na do ka to ke si bon ki jingja ki ba ki priu kim shim lala ban sutho bon ki security guard kila dawa bala yo I ya ki ngai briu bat don wei ugar tu ba ha ka wei ke mien ba karngai ke ba umla tang ban yo iru kala ashithap ya bat kajing thap kadai ka ba hado kata ba ula hab naga shukiru ka basaw Dumas Beach Gujarat kani kadai ka beach ka ba kitores ki juyawan kai bha bat hakapor menchi ki briu ki yamuja bha hangne Henry onda kamiet kawan phai kani ka jaka ka kalano dakumwei hakawei kapor kani ka jaka kasedlong ke jaka thang briu bat kadpe jong ki met yam jong ki to ki briu dang la ban yo I hadu menta haus yam takadaw la ju khodru ya uni usyap black sand bon ki briu ki ba akslur ki letkai shani pormien bat ki suja ngai no bat omdon balap ya ka met yap jong kiru bon ki briu ki ba ba por men ki snow ya ki jing siaw breu ki papla hangni la karu da ka border khnang ba ki breu kin akslur than panlet shakman kabasan National Library Kolkata ki National Library ki pau nam bha namar ki kot ki badon hakim Henry kani ka library ka pau nam bha tang namar ki jingjak soi ki balaja hangni ha library kani ka building haga wei kapor kadai jong wei governor ubasa bat kalok jong bat por banang shnabyang ya kani ka building khat angut kinong te mystery ki yapno ki security guard ki bamenta kinang tieng banle night shift ha kani ka building namar bon naki kila dawa ki ya dawa ba ki yo snow ya ki den kjat jong kalok governor takadaw kibriu ki sham ban ai kerteng ya kani ke library ka haunted library ti yatho yanga ha comments ba da phiyo banlet ha ki wei na kini ki jaka hangno phinlet ningkong like but subscribe ya ka video khnang ba
ngan ra ya phi kum kinir ki video shakman. Kublai shibun.